Ki para bangeit ba ïeit baroh, na ka bynta ka balang bad na ka bynta ïa lade, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ki para bangeit ba ïeit bad ïa phi ki paralok ki parajor kiba ju ïashim bynta ryngkat bad ngi lyngba kane ka online worship service bad kumjuh ruh lyngba ka local channel. Ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka taïew baroh shi taïew. U la ïalam ïa ngi ha kaba ngi la lah ban pyndep ïa ki kam ki jam, ki jingtrei ki jingktah ki jong ngi bad kiwei kiwei. Bad ha kane ka por ngi ïa don shipor ïa ka ban shakri ïa U Blei. Bad ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa u, uba la ju don ryngkat bad ngi ha ki por baroh jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh sha kane ka jingshakri. Ale ngin ïa shakri lang ïa U Blei lyngba jong kane ka por da ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un isynei ka ban pynmad ha ngi ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, bad un pynmad ha ngi ïa ka bor ka jong u. Bad shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne ko Trai, sa shisien ngi wan ban dem ha ki sla ki jat kiba khuid kiba kyntang ki jong me, ban mane ïa me, ban shakri ïa me, bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor ka jong me. Trai, ngi ainguh ïa ki jingkyrkhu, ïa ki jingïalam bad ïa ki jingryngkat ka jong me bad ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por ha kaba ngin ïoh ban shakri ïa me. Trai, nga aiti ïa lade bad ïa ki nongïashim bynta baroh lyngba jong kane ka por. Pyndonkam ïa ngi tang kum ki atiar ki jong me ko Trai, ba kiei kiei baroh kiba ngin pyndep lyngba jong kane ka por kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki khun ki jong me, ki khun kiba ïashim bynta ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka jingshakri. Trai Jisu ba ïeit, nga aiti ïa kane ka por bad ïa ki bynta baroh kiba ngin pyndep ha ka jingïalam bad ka jingpynïaid ka jong me. To ai ba U Mynsiem Bakhuid u jong me ko Trai un trei bad ba un ïalam ïa ngi ha ki bynta baroh. To sngew ïa ngi bad to map ïa ngi naba kine ngi pan bad ngi dem ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïasnoh kti lang ban ïa rwai ïa ka jingrwai kaba 269. Ka jingrwai kaba 269. Lem bad ngi Trai to long, me ba lah pynim, pynlong khuid pynlong sngur, me ngin mane syiem. Ktien jong me ai ngin sngew bor jong ka ha ngi. Kren A Trai ngin shah shkor, me long U Blei hi. Bad hadien jong kane ka jingrwai, ngan sa kyrpad iwei na i longkmie jong ka balang ka jong ngi, i Mrs A. Myrboh, in sa ïalam ïa ngi ha kaba pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban buh ruh ha ka jingduwai. Bad hadien jong ka jingpule sdang bad duwai, ngan sa kyrpad ïa ki khun samla, ïa i Mr Wanker Kharbithai bad ki paralok ki jong i, ba kin ai hapdeng jong ngi ïa ka jingrwai kaba kyrpang. Ha kane ka por ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 269. Lem bad ngi Trai to long, me ba lah pynim, pynlong khuid pynlong sngur, me ngin mane syiem. Ha baroh pha kyrhai, lum mynsiem ban trei, pynim khoit pyllait phar na ka sniew pyrthei. Ktien jong me ai ngin sngew bor jong ka ha ngi. Kren A Trai ngin shah shkor, me long U Blei hi. Hashwa ba ngan duwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong, ka Salm kaba 33, ka dkhot kaba 18, 19, bad kumjuh ruh na ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 5. Ki ktien kiba ong kumne: U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. ïa no ngan sheptieng? U Trai u long ka bor ka jingpynim jong nga, ïa no ngan khaw eit? Ha khmih, ka khmat U Trai ka don ha kita kiba sheptieng ïa u, ha kita kiba kyrmen ha ka jingisynei jong u. Ïa kaban pyllait ïa ki, ïa ka mynsiem jong ki na ka jingïap, bad ban sumar im ïa ki ha ka nemsniew. To aiti ïa ka lynti ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad ïa ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Nga ainguh ïa me ko Kynrad ïa kaba me la don ryngkat bad ngi ki sngi ki por baroh kiba la leit noh jong ka jingim ka jong ngi. Hooid Kynrad babha, ngi ainguh ïa me ko Kynrad hapdeng ki jingeh kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lynti ko Trai. Hynrei ngi ïohsngew ïa ka bor ka jong me, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ngi mad ruh ïa ka jingïeit ka jingisynei ka jong me. Kumta ko Pa ngim don ei ei ban dawa na me ko Kynrad, hynrei tang ïa ka ban ainguh ïa me ko Pa. Kynrad babha, ha kane ka por ngi wan hajan jong me Kynrad ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai. Wat la dang ngim lah ban ïa shakri lang bad me ha ka ïing kaba, ïa me ha ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Kynrad. Hynrei ngi sngewnguh pat ba me dang ai ïa ngi kane ka lad ko Trai ba ïeit, ba ngi lah ban shakri lang ha ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai ba ïeit, ban ïashim bynta lang ko Kynrad. Hooid ngi dang ïoh ko Trai ba ïeit ka lad ïa ka ban pynphriang ïa kane ka gospel jong ka jingpynim ei ka jong me ko Trai sha kane ka pyrthei. Hooid ngi ainguh ïa me Kynrad ba me dang ai ka lad kaba laitluid ko Pa ba ïeit. Hooid Kynrad babha, ngi ainguh ruh ïa kane ka ktien kaba im ka jong me, kaba me la pynsngew ïa ngi ha kane ka por ko Trai ba ïeit, ba kita kiba shaniah ha me ko Trai, bad kiba aiti lut ïa lade ha me, bad kiba leh ïa ka mon ka jong me ko Trai ba ïeit, men ym pynlehraiñ ko Pa ba ïeit. Hooid ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, ba ka ktien ka jong me ka long hooid bad amen ko Trai ba ïeit. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ngi ïoh ruh ïa ka ban shakri ïa me U Blei uba im, U Blei uba sngew ïa ka jingud ka jingïam ka jong ngi, U Blei u bym ju ïehnoh ïa ngi, U Blei u bym ju ñiew shiliang khmat, U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba ïeit. Hooid ïa ka jingbha ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me ko Trai, ngi lah ban long kumne kumba ngi long ko Pa ba ïeit, dei tang da ka jingisynei ka jong me. Kynrad babha, ha kane ka por ko Trai ba ïeit, ngi wan ban dem rit ha khmat jong me ko Trai, ban aiti ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha me ko Pa ba ïeit. Hooid naduh ba sdang jong ka jingshakri ko Trai, men don ryngkat bad baroh ki nongïashim bynta ko Pa ba ïeit. Hooid ki khun samla kiba dei ban ai ïa ka khubor lyngba ka jingrwai ka jong ki, to kyrkhu ïa ki ko Kynrad. Hooid kyrkhu ïa la u jong u shakri u jong me ko Trai ba ïeit, u ban sam ïa ka khubor jong ka jingpynim ei ka jong me ko Trai. Hooid kyrkhu ïa u, pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid u jong me, ba kaei kaei baroh kaban mih na ka shyntur ka jong u ko Trai, kan long kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me. Men pyndap pynshlei ïa u da u Mynsiem u jong me ko Trai ba ïeit. Hooid ba ka khubor kaba ngin ïohsngew ko Trai, kan long shisha ko Trai ba ïeit, ka khubor kaban pynim ïa ki mynsiem kiba tlot kiba swai ki jong ngi ko Pa. Hooid Kynrad babha, shimti Kynrad ba ïeit ïa ka jingshakri ka jong ngi, hooid ha ki jaka bad ki balang kiba pher bapher ko Trai ba ïeit. Kyrkhu ko Kynrad da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, bad to pynkyntang ma me ko Trai ba ïeit, ba kat kiba lah ban ïohsngew ko Trai ba ïeit ïa ka jingkhot ïeit ka jong me, kat kiba lah ban ïohsngew ko Kynrad ïa ka khubor jong ka jingpynim ei ka jong me ko Trai, kin ïoh mad ko Kynrad ïa kata ka jingpynim ha ka mynsiem ka jong ki. Kynrad babha, kane ka por ngi duwai ruh ko Kynrad ïa kaba me men isynei ko Trai ba ïeit, ïa kaban don ryngkat ruh ko Pa ba ïeit, ba la ka jong ka balang ko Trai, hooid ki nongsharai ki jong ka ko Trai ba ïeit, ngi duwai ko Trai ba ïeit ba me men pyndap ïa ki da u Mynsiem u jong me ko Trai ba ïeit. Hooid don hapdeng jong ki kiba don jingnoh jong ka met ko Trai, bad ïa ka jingïaid jong ka rta. Hooid, don napdeng jong ki kiba dang shait dang khlaiñ, don napdeng jong ki ko Kynrad kiba don napdeng ka jingpang ka jingshitom. Hooid, ngi duwai ïa kaba me men pyndap ïa ki da u Mynsiem u jong me. Kin nang ïoh ko Pa bad ïa kata ka mynsiem kaba shitrhem ha kaban shakri ïa me, ban pyntyllun ïa ka kam ka jong me hapdeng jong kane ka jingeh ko Trai bad. Hooid, men ai ïa ki kata ka bor bad ka mynsiem, men teh ïa ki da ka jingïalong kawei ko Trai bad. Naduh ki dkhot jong ka komiti balang ko Trai bad. Hooid, ki khun kynthei jong ka balang, ki khun samla, ki khun hep ko Kynrad, wat la kim ïoh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, hynrei to hikai ma me da la u jong u Mynsiem u jong me. Teh ko Trai bad ïa la ka jong ka balang ko Trai, da ka jingïeit Blei ka jong me ko Trai bad, ba ngin don tang kawei ka jingmut ko Trai, kata ka long ban rah ïa ka lama ka jong me shajrong bad kham shajrong. Hooid, ngi duwai ruh ko Kynrad ïa kaba me men isynei ko Trai, ïa kaban don ryngkat bad kawei pa kawei ka rympei ïing Khristan ko Trai. Ha kine ki por ngi mad shisha ïa kata ka jingeh ko Trai bad, hynrei ngi sngewnguh pat ba me me don ha syndah jong ngi. Me ïai syrpai ko Trai bad ïa ki mynsiem kiba la pait kiba la pra ko Trai. Me don ha syndah ko Trai bad ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ki jong ngi kiba man la ka sngi. Me don ha syndah jong kita kiba pait ka dohnud. Me don ko Kynrad ha syndah jong kita kiba pang kiba shitom ko Trai bad. Hooid, nga ngeit ba me me syrpai da la jong ka kti ko Trai bad ïa kita ki dohnud bad ki mynsiem bad ka met kaba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Kynrad babha, ha kane ka por, hooid, ngi sngewnguh ïa me ba ngi ïoh shisha ban shakri ïa me, U Blei uba im bad uba shisha. Hooid, Kynrad babha, ha kane ka por ngi duwai ruh ko Pa bad na ka bynta ki nongsynshar jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ko Trai bad. Hooid, khlem da jer kyrteng ko Pa bad, khlem da jer ko Pa bad ïa ka kyrdan kaba ki bat ko Trai. Hynrei nga duwai ïa kaba me men isynei ko Trai bad, ban ai ïa ki kata ka jingstad Blei ka jong me ko Trai bad, ban pynïaid ko Pa bad, ban pynbeit pynryntih, hooid, ïa kine ki kynrum ki kynram baroh ko Trai bad. Jisu ba kordor, lymda ki ïoh ïa kata ka bor Blei ka jong me ko Trai, kin ym lah te ko Pa bad ban pynbeit ban pynbiang ban wallam ïa kata ka jingsuk kein Kynrad. O Jisu ba kordor, ngi da duwai kein Trai bad ba kin ïoh ruh ïa kata ka mynsiem ko Pa bad, ka mynsiem kaban sheptieng ïa me ko Kynrad, ka mynsiem kaba kin buh shuh ïa me ha khmat ko Trai bad, ba kin lah ban pynïaid ko Pa bad ki kam ki jam baroh kiba ïadei hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, ngi duwai ruh ko Trai bad ha kane ka por, shisha lah ban don ki rympei ïing ko Trai bad kiba duh noh ïa la ki jong kiba ïeit kiba thoiñ ko Trai bad. To pyntngen ma me ko Pa bad da la u jong u Mynsiem Bakhuid u jong me. Hooid, Kynrad babha, ha kane ka por ngim lah ruh khlem da aiti ko Trai bad ïa kito ki mynsiem kiba kordor ko Pa bad, kiba la jngai na ka sem ka jong me ko Trai bad, kiba la ki langbrot kiba la sakma ko Trai bad. Nga duwai ïa kaba me men ktah ïa ki ko Pa da u Mynsiem u jong me ko Kynrad, ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai bad, ba kin sngewthuh ko Pa bad ba ki donkam ïa me ko Trai bad, ban ai ka bor halor jong ki ko Trai bad, ba kin lah ban ïehnoh ïa ki jingmlien kiba sniew ki jong ki ko Trai bad, kiba ki la shah kynoi ha kane ka pyrthei ko Trai. O Jisu ba kordor, to kren ma me, to pynkhiah ma me ïa ki ko Kynrad. Hooid, kum ki briew ngin ym lah ban leh ei ei te ko Pa bad, hynrei dei tang da u Mynsiem u jong me ko Pa. Hooid, Kynrad babha, ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa me ko Pa bad, ba me me dang ai ïa ngi kane ka lad ko Trai bad, ïa kaba ngi nang lah ko Pa bad ban ïai shakri ïa me ha kano kano ka dur ko Trai bad. La ka long ba ngin ïoh ban rung noh sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, la ki long ha ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai bad. To ai ïa ngi kata ka mynsiem kaba shitrhem ko Trai bad, ba ngin nang ïeit, ba ngin nang lah ban shakri kham bha ïa me. Hooid, Kynrad babha, to ai ruh ha ngi iwei pa iwei kata ko Pa. Ka dohnud jong ka jingïeit ko Trai baieit. Ka dohnud jong ka jingsngewlem ko Trai baieit. Haba ngin peit sha kiwei ko Trai baieit, kiba donkam ka jingïarap na me ko Trai baieit. Hooid, ai ïa ngi kata ka dohnud bad ka mynsiem ko Kynrad, ba ngin ïoh ban kner ïa la jong ki kti ko Trai baieit, na ka bynta ka jingdonkam ka jong ki. Hooid Kynrad babha, kane ka por te song ïa ngi da ka jingïalong kawei ko Trai baieit, bad da ka jingïeit Blei ka jong me. Kynrad babha, kane ka por nga ainguh ïa me ko Trai baieit, da ka jingngeit kaba skhem ko Pa baieit. Nga ngeit ïa kaba me la shahshkor ïa ka jingkhot kyrpad ka shakri kaba tlot ka jong me ko Trai, bad da kaba men map da ki lait ki let ki jong ngi baroh, ïa me pynsngewsih me ha la ka sngi ko Trai, mynta bad ha la karta. Nga pan, nga nguh, nga dem ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba long Nongpynim jong ngi. Amen. Kum jingkhraw jong me Trai, ngam shem la shem. Kum jingïeit jong me ïa ngi, to pynsngewlem ba ka pop pyrthei ka ban, da ki jingsniew ka pynkhyllem. Lynti bymman ki pynsakma, ki pynjngai ruh ïa nga. Bad da lei lei ruh ïa me, ngan wad wad jyrdan. Bad tang ha me Trai, mynsiem ka sngewbha. Bad tang ha me Trai, nga shem ki jingbha. Dohnud jong nga ka thrang hi tang ïa me. Ngi ainguh ïa me Trai, ïa nga me la pynim ïa jingphylla bad jingaiei kiba nga la shem. Kumno ïa me ngan siew kylliang ïa ki jingleh bha jong me. To shim ïa nga Trai babha, ban pynkhraw kyrteng jong me. Bad da lei lei ruh ïa me, ngan wad wad jyrdan. Bad tang ha me Trai, mynsiem ka sngewbha. Bad tang ha me Trai, nga shem ki jingbha. Dohnud jong nga ka thrang hi tang ïa me. Bad da lei lei ruh ïa me, ngan wad wad jyrdan. Bad tang ha me Trai, mynsiem ka sngewbha. Bad tang ha me Trai, nga shem ki jingbha. Dohnud jong nga ka thrang hi tang ïa me. Dohnud jong nga ka thrang hi tang ïa me. U Blei un kyrkhu ïa ka jingshahshkor ka jong ngi, ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingduwai. Bad kumjuh ruh U Blei un kyrkhu ïa ka jingshahshkor ka jong ngi ïa ka khubor lyngba kane ka jingrwai kaba ki khun samla ki la ai. To U Blei un nang kyrkhu ïa ngi, U Blei un nang don ryngkat bad ngi, bad khamtam eh na ka bynta kine ki khun samla, U Blei un nang kyrkhu ïa ki, bad khamtam ïa ka jingshakri ka jong ki lyngba ki sap kiba U Blei u la ai ha ki. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por ngin poi noh sha ka bynta kaba ma ngi ngin ïoh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kaba ngin ïoh ban ïapuson lang ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. U Blei uba Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien ko Trai ngi wan ban dem ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Trai Jisu ba ïeit, ngi ainguh ïa me namar kane ka por jong ka jingïasyllok ka jong ngi bad me, ka por jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me, ka por jong ka jingmane ka jong ngi ïa me. Bad kumne haba ngin plie ïa kane ka ktien ka jong me, bad haba ngin ïoh ban puson ruh na ka, Trai Jisu ba ïeit, to isynei ïa ka ban pynshait bor ïa ngi ko Trai. Don ryngkat bad la u jong u shakri u jong me uba me la ibit ban pynïeng ha kane ka por. Nga phla ha khmat jong me ba ngam don ei ei ruh em na lade ko Trai. Hynrei to isynei ban pyndonkam ïa u tang kum ka tyndong jingpynsawa. Bad kyrkhu ruh ïa ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, ki paralok ki parajor kiban sngap, kiban shahshkor ïa kane ka khubor. Kan long ka bor na ka bynta ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Shimti ko Trai Jisu ba ïeit. Kren hi ma me ko Trai hapdeng jong ngi iwei pa iwei, naba kine ngi pan bad ngi dem ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Kine ki khyndiat bnai kiba la leit noh, ka imlang ka sahlang jong ngi bad ki briew, ngi la dei ban ïakynduh bad ban ïakhun ïa ka jingpynjot kaba shyrkhei jong kane ka khlam COVID-19. Para bangeit ba ïeit, ki don ki longïing longsem kiba la mad ïa kane ka jingpang ha ki ïing ki sem ki jong ki. Hooid, ki don ruh kiba la koit noh, don ruh ki longïing longsem kiba la dei ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Phi ju mutdur ba ha kine ki khyndiat bnai kiba la leit noh, naduh ba ka la sdang kane ka lockdown kaba la jia ha kane ka wave kaba ar, ki don ki briew kiba ngi ithuh ithaw bha, kiba ngi ïajuh ïajan bha. Hynrei mynta ngin ym lah ban ïohi shuh ïa ki. Ki la dei ban leit noh, la pynïakhlad noh ïa ki na ngi, bad ngin ym lah ban ïohi shuh ïa ki. Hooid, mynta kumba ka long ka situation mynta, ngi ïohi ba la nang plie, ki briew ki la nang lah ban bteng ïa ki kam ki jam, ki jingtrei ki jingktah, bad kumta ter ter. Hynrei wat ynda haba ma ngi ngi mih na kane ka jingkhang dam kaba ar kaba la wan jia ha ka sien kaba ar, kiba bun ki longïing longsem, kiba bun ngi la dei ban mih ryngkat bad ki sohkhliang kiba don ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, bad ki jingjia kiba ngi hap ban kit lang nangne shakhmat, kiba kum ki ïing ki sem ngi la dei ban mad lyngba jong kine ki khyndiat bnai. Para bangeit ba ïeit baroh, kam long ka por kaba suk na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei, ki don ki longïing longsem kiba la mad ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai, kiba la mad ïa kane ka jingpang, hynrei kiba la mad ruh ïa ka jingpynkhiah ka jong U. Wat haba ki la koit ruh, ka don ka jinghiar ha ka bor met bor phad, ka don ka jingtyrsan, ka don ka jingsngewtlot, ka jingshitom ha ka ring mynsiem bad ka pynhiar mynsiem, ka jingthait kloi, ka hiar ka bor kynmaw bad kiwei kiwei. Ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka ktah ïa ki ïing ki sem haba ngi mad ïa kane ka khlam, ngim lah ban len, ka don ka mental stress ha kito ki por kiba ma ngi ngi la dei ban mad ïa kine ki jingpang, bad ki don ki longïing longsem kiba dang mad ruh haduh kine ki sngi kiba mynta. Ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ka ktah ïa ka jingïadei para briew, ngi hap ban maintain ïa ka social distancing, ngim long ban ïa leit ban ïakynduh ban ïashem bad ki, wat lada ka long ka por ha kaba ngi dei, ngi donkam ban ïa ai mynsiem iwei iwei, hynrei ngim lah ban leh kumta. Namar ka por bad ka jinglong jong kane ka jingpang kam shah ïa ngi ba ngin leh kumta. Para bangeit ba ïeit baroh, ka la ktah ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ngi bad kumta ter ter. Ka ktah ïa ka pla pisa, ka pla tyngka. Wat lada ngi ong ba ka dei tang ka jingpang ba ïong khlieh, hynrei haba ngi hap ban leit sha ki hospital, ngi ïakynduh sa kawei pat ka jingeh, bad kata ka long ba ka jingsumar kam long kaba tad dor. Kiba duk, kiba shitom, kiba kyrduh, ki lynñiar bad ki khuslai. Kumta kane ka khlam ka ktah ïa ka met, ka ktah ïa ka mynsiem, ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka ktah ruh ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit baroh, ka World Health Organization haba ka batai shaphang ka koit ka khiah, ka ong kumno, a state of physical, mental, emotional, spiritual and social well-being. Haba kane ka khlam ka la ïoh ïa ka jingim jong ngi lane ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka ktah lut ïa kita ki bynta baroh. Ka ktah ïa ka met ka jong ngi, ngi shah ktah physically, mentally, emotionally, spiritually and socially. Ka ktah ïa ngi ha la ki jong ki jong ki jingïashem bad ki jingïakynduh ki jong ngi, ki ïing ki sem ki jong ngi, ki para bangeit ba ïeit baroh. Namar kata ha kane ka por, ka khubor kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi, kane ka khubor ka long kyrpang na ka bynta jong phi ki para bangeit, ki longïing longsem, kiba la dei ban mad, kiba la shah ktah ha kane ka khlam, ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad kane ka khubor ka long na ka bynta jong phi, phi kiba la dei ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Lah ban don hapdeng jong phi kiba la dei ban ïakhlad noh na i mei jong phi lane na i pa jong phi. Lane don kiba la dei ban duh noh ïa ki hynmen, ïa ki para, ïa ki khun, kiba ha ïing kiba sem, ha la ki jong ki jong ki jingïakynduh, ki jingïashem ki jong ngi iwei pa iwei. Bad nga tharai baroh ngi lah ban pyndei bad kane ka jingkren jong nga ha kane ka por. Namar nga tip ba ma ngi baroh ngi la shah ktah, la ka long ha kano kano ka rukom. Nga tharai kin don beit ki jingjia lane ki jingïatyngkhuh kiba ma ngi ruh ngi la shah ban ktah. Kumta ha kane ka por, ka bynta kaba ngin ïa puson lang na kane ka ktien ka jong U Blei ka dei na ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba nyngkong, bad kumjuh ruh na ka lynnong kaba ar. Para bangeit ba ïeit baroh, ngan ym pule ïa kine ki dkhot baroh jong kane ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong kaba ar, hynrei ngin ïa pule katba ngin nang ïaid artat ryngkat bad kane ka khubor. Ha kane ka lynnong kaba nyngkong bad ka lynnong kaba ar, ngi lah ban ong kumne, ha kane ka kitab u Job ka sdang da ar tylli ki bynta. Kawei ka bynta la sdang ïa ka hangne ha sla pyrthei, kata phin ïohi ïa ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 5. La ïathuh ïa ngi shaphang u Job ba u long uta u briew uba riewblei, uba sheptieng ïa U Blei. La ïathuh ïa ngi shaphang ka ïing ka sem jong u bad ki jingdon jingem jong u. Bad ka bynta kaba ar pat kaba ngi lah ban shem ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6 haduh 11. Hangne la ïathuh ïa ngi ba u Soitan u ïakren bad U Blei shaphang u Job, bad u la ong ïa U Blei ba u Job u bud bad u kohnguh ïa U Blei tang namar ba u mad ïa ki jingkyrkhu suda ha ka jingim jong u. Lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 12, hangne ngi ïohi ba U Blei u la shah ïa u Soitan ba un tynjuh ïa u Job. Bad nangne shakhmat, naduh ka dkhot kaba 13 jong kane ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohi ïa ki jingtynjuh kiba u Job u la mad ha ka jingim jong u. U Job u la duh noh ïa ka jingdon jingem ka jong u. U Job u la duh noh ïa ki khun ki jong u. Ngin ïa pule ïa kane ka dkhot kaba 13 ter ter jong kane ka lynnong kaba nyngkong. Ong kane ka ktien ka jong U Blei, naduh ka lynnong kaba 13: Te la jia ka sngi mynba ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong u ki la ïa bam bad ki la ïa dih waiñ ha ka ïing u hynmen jong ki. Te la wan u nonglam ktien ha u Job bad u la ong, ki masi dap ki dang lur bad ki kada ki ïa bam phlang hajan jong ki. Te ki sabia ki la tur bad ki la knieh noh ïa ki, ïa ki shakri ruh ki la pynïap da ka syrti waitlam, bad sa tang ma nga uwei briew nga la lait im ban ïathuh ha me. Mynba une u dang kren, u la wan sa uwei pat bad u la ong, ka ding ka jong U Blei ka la hap na bneng bad ka la thang ïa ki langbrot bad ïa kita ki shakri, bad ka la bam duh ïa ki, bad sa tang ma nga uwei briew nga la lait im ban ïathuh ha me. Nangta mynba uta u dang kren, u la wan sa uwei pat bad u la ong, ki Khaldi ki la pynlong lai tylli ki kynhun bad ki la ïatur sha ki Ut, bad ki la ïaknieh noh ïa ki, bad ki la pynïap ïa ki shakri ruh da ka syrti waitlam, bad sa tang ma nga uwei briew nga la lait im ban ïathuh ha me. Mynba uta u dang kren, u la wan sa uwei pat bad u la ong, ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong me ki dang ïa bam bad dih waiñ ha ïing u hynmen jong ki. Te ha khmih, ka lyer bah na ka ri khlaw ka la wan bad ka la shoh na ki sawdong jong ka ïing, Te ka la hap halor kita ki samla bad ki la ïap. Bad sa tang ma nga uwei u briew nga la lait im ban ïathuh ha me. Ki para bangeit ba ïeit baroh, tang ha ka shi khyllipmat u Job u la duh lut ïa ki jingdon jingem, ïa ki khun ki kti, ka ïing ka sem jong u. Tang ha ka shi khyllipmat. U wan uwei u shakri u ai ïa kawei pat, u ai ïa kawei ka khubor kaba sniew. Nangta une uwei um pat dep, la wan sa uwei pat u ban ïathuh ha u Job ïa kawei pat ka jingjia kaba sngewsih. Nangta la wan sa uwei pat bad kumta ter ter. Bad kumto u Job u la dei ban duh noh ïa kiei kiei baroh kiba u don. Bad nangta u la dei ban duh noh ruh ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong u. Ong ka ktien ka jong U Blei, hapdeng jong kita ki jingjia kiba ma u u la dei ban mad, u la dei ban ïakynduh. Hapdeng jong kita ki jingat phyllung kiba u Job u la dei ban mad ha ka jingim ka jong u, u Job u ïaineh ha ka jingshaniah ka jong u ha U Blei. U Job u long faithful ïa U Blei. Ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 8. U Soitan te u la sdang biang ban pynshitom ïa u, bad mynta u la ai ïa u da ki tohjaw kiba ha baroh shirniang ka met jong u Job. Bad ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8 bad 10 ka la ïathuh ïa ngi hadien ba u Job u la ngat ha uta u tohjaw. Ngi ïohi hangne ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8 bad 10, u Job u la leit bad u la shong ha ka kynton ñiut bad u la shim da ki saraw khiew ba la pait ban trud ïa ki tohjaw kiba don ha u. Nangta ka tnga jong u ka la ong ha u, me dang long hi uba ïaishah kumba ju long. Hato kam dei kumta? Balei mem tim ïa U Blei bad ïap noh artat? U Job u jubab, pha kren bieit. Haba U Blei u phah ei ei kaba bha, ngi pdiang ïa kata. Kumno ngi lah ban khñium haba u phah ïa ki jingeh ha ngi? Wat la u shah ïa ki jingjynjar baroh, u Job um shym la kren ei ei ruh em kaban long pyrshah ïa U Blei. Hynrei u Job um shym la duh noh kata ka jingshaniah ka jong u ïa U Blei, bad u Job u la jied ban ngeit wat hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh kiba ma u u la dei ban ïakynduh. Bad namar kine ki jingtynjuh kiba u la ïakynduh, kine ki la ïalam bad ki la pynlah ïa u ba un ïoh ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingithuh kaba kham jylliew, kaba kham janai, bad ban mad hi da lade ha la ka jong ka jingim jong u ïa U Blei uba im, U Blei uba ma u u shakri. Bad ngi pule ha ka lynnong kaba 42 bad ka dkhot kaba 5. Mynshuwa nga la tip tang ïa kaei kaba kiwei ki ïathuh ïa nga, da kaba nga ïohsngew pateng na kiwei, hynrei mynta nga la ïohi ïa me da la ki jong ki khmat. Kita ki jingïashem ki jong u Job, kita ki jingïakynduh ki jong u ha ka jingim ka jong u, kita ki jingmad ki jong u ïa kita ki jingtynjuh, ki la pynlong ïa u Job ba un ïoh ïa ka jingithuh kaba kham janai, ba un ïoh ïa ka jingsngewthuh kaba kham jylliew shaphang ka jingïadei ka jong u bad U Blei. Para bangeit ba ïeit, namar kata ka phang pdeng jong ka jingïasyllok jong ngi ha kane ka por ka dei halor jong kane ka bynta. Jied ban ngeit wat hapdeng ki jingeh ki jingïaleh. Para bangeit ba ïeit baroh, jied ban ngeit wat hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh. Para bangeit, haba ngi poi ha ki por kiba eh khamtam kum ki Khristan, kawei kaba shah ktah bha ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Ngi don shibun ki jingkylli. Ki jingkylli kiba lehse ngi lah ban kylli, shaei U Blei? Balei U Blei u shah ïa kane ka jingpang ba kan pynshitom ïa nga? Balei U Blei u shah ba ngan mad ïa kine ki jingjynjar ha ka jingim jong nga? Hato U Blei um ïohi ïa kine ki jingjia kiba la jia ha ka jingim jong nga, ha ka ïing ka sem jong nga? Hato U Blei um ïohi ïa kine ki jingjia kiba ma ngi kum ka ïing ngi dei ban mad? Bad shibun kiwei pat ki jingkylli lehse kiba don bad kiba khih ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei. Para bangeit ba ïeit, kane ka kitab ka jong u Job bad lyngba ka jingim bad ka jingïakynduh ka jong u Job, ki don ki jinghikai kiba lah ban jubab ïa kine ki jingkylli kiba bun kiba don ha ngi. Haba ngi ïakren shaphang ka jingngeit, para bangeit, kaei ka jingngeit katkum ka ktien ka jong U Blei? Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba nyngkong ka ong, ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei ïa kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei ki bym ïohi. Ngi sngew skhem ïa kata kaba ngi kyrmen ha ka jingim jong ngi, namar ba ngi shaniah ha U Blei ka don ka jingkyrmen. Ka jingngeit jong ngi ka pynskhem ïa kata ka jingkyrmen kaba ma ngi ngi don. Ngi shaniah ïa kiei kiei baroh ha ka jingïalam jong u, na ka bynta ka jingim jong ngi shimet bad na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi hi baroh kawei. Te para bangeit, lyngba ka jingim bad ka jingtynjuh kiba u Job u la dei ban mad ha ka jingim ka jong u. Ki don katto katne ki jinghikai kiba lehse ngi lah ban pyndonkam ïa ki ha la ka jong ka jingim ka jong ngi, ban pyndei ïa ki ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa kane ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit baroh, hooid u Job u long u briew uba skhem ka jingngeit. Wat hapdeng kata ka jingskhem ka jingngeit jong u, para bangeit ba ïeit, u mad ïa ki jingeh, u mad ïa ki jingtynjuh, u mad ïa ki jingïaleh. Hangne ngi ïohi ba ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, ba ngi ngin kynmaw. Namar ba ngi la ngeit, kam mut ba ngin ym mad shuh ïa ki jingpang ki jingshitom, ïa ki jingdung ki jingthar. Em, kam long kumta, para bangeit. Wat ynda haba ma ngi ngi la ngeit ruh, ngin ïakynduh ïa ki jingtynjuh, ngin ïakynduh ïa ki jingeh, bad ngin ïakynduh ïa ki jingïaleh ha ka jingim. U Job u la shah ktah ha ka jingpang ka jingshitom. U la tar ïa la ka jaiñphong bad u la kyllon ha madan. Ha ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 20. Te u Job u ïeng joit bad u la kad ïa la ki jaiñ ha ka jingsngewsih. U khie ïa la ka khlieh bad u bret ïa lade da pyllup ha ka. Kita ki tohjaw ki la pynpang lut ïa ka met ka phad ka jong u. Bad nangta ngi pule ha ka lynnong ba 2 dkhot ba 8, u Job u la leit bad u la shong ha kynton ïut bad u la shim da ki saraw khiew ba la pait ban trud ïa kita ki tohjaw kiba don ha u. Para bangeit ba ïeit, hooid, u Job u long u briew uba sheptieng ïa U Blei, u long u briew uba ngeit ha U Blei. Hynrei u mad ïa kata ka jingpang ha ka met ka jong u. U dei ban shah ïa kita ki jingpang, ïa kita ki tohjaw kiba la wan ban pynshitom bad ban pynsaja ïa ka met ka jong u. Hapdeng jong kita ki jingpang mynsiem bad ki jingpang jong ka met, u Job u la kren ïa ki jingkren kiba pynpyrkhat, ki jingkren kiba ai mynsiem ïa ngi kum ki briew. Bad u la ai ïa kita ki jingphla shaphang kata ka jingngeit ka jong u shaphang jong U Blei. Ha kane ka kitab jong u Job ngin ïohsngew ïa kine ki kyntien kiba u Job u la kren. U kren ïa kine ki kyntien ha ka lynnong kaba nyngkong bad ha ka dkhot kaba 21. La kha ïa ngi lyngkhuid khlem don ei ei bad ngin ïap lyngkhuid khlem don ei ei. Pyrkhat ïa kata ka jingshisha jong ka jingim. U Trai uba ai bad U Trai uba shim. Hapdeng jong kita kiei kiei baroh, u dang lah ban ong ïa kine ki kyntien: To ai ba yn ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Job lynnong ba 2, ka dkhot kaba 10. Hato ngin pdiang na U Blei tang ïa kaba bha? Ha kine kiei kiei baroh u Job um shym la kynriah noh na ka jingngeit ka jong u. U Job um shym la leh pop lane ban pynsngewsih ïa U Blei. U Job u la jied ban ngeit, para bangeit, wat hapdeng ki jingpang kiba u la dei ban mad. Para bangeit ba ïeit baroh, namar ba ngi la ngeit, kam mut ba ngin ym mad shuh ïa ki jingthar jong kata ka jingpang ha ka met ka jong ngi lane ha ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei kum ki bangeit, ka khot ïa ngi ba ma ngi ngin ïaishah bad ba ma ngi ngin ym kynriah noh na kata ka jingngeit ka jong ngi. Hynrei wat hapdeng jong kiei kiei kiba ma ngi ngi la dei ban mad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Para bangeit, shibun kiei kiei kiba ma phi phi la dei ban mad ha ki ïing ki sem ki jong phi lyngba jong kine ki khyndiat tylli ki bnai. Hynrei para bangeit ba ïeit baroh, lada ka don kaei kaei kaba u Job u kwah ban pynkynmaw ïa ngi, para bangeit, ba ngin ym kynriah noh na ka jingngeit ka jong ngi, bad ba ngin ym leh pop. Hynrei ba ngin nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Hynrei ba ngin jied ban ngeit ha uta U Blei uba ngi la aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi hapdeng jong kine ki jingpang kiba ma ngi ngi dei ban mad, hapdeng jong kine ki jingtynjuh kiba ngi dei ban ïakynduh. Para bangeit, namar ba ngi la ngeit, kam mut ba ngim don shuh ki jingkylli lane ki jingpyrkhat ki jong ngi shaphang ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ha ka kitab ka jong u Job, hooid ngi ïohi ïa ka jingngeit ka jong u Job, hynrei ngi ïohi ruh u Job u don shibun ki jingkylli. Kumno U Blei u shah kat kine ki jingjia ba kin jia ha ka jingim jong nga? U Job um long marwei haba ïakren bad ki jingkylli kiba mih na ka jingïashem, ka jingïakynduh jong ki briew. Nga tharai ngi ruh ngi lah ban pyndei ïa lade hangta. Haba ngi mad ïa kine ki jingeh, haba ngi mad ïa ki jingjia kiba sngewsih ha ka jingim ka jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi ruh para bangeit ngi don shibun ki jingkylli kiba ma ngi ngi kwah ban kylli. Shaei U Blei, balei U Blei u shah ïa kine ki jingpang ba kin pynshitom ïa ngi? Balei U Blei u shah ba ngin mad ïa kine ki jingjynjar ha ki jingim ki jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi? Hato U Blei um ïohi ïa kine ki jingjia kiba jia ha ka ïing ka jong ngi? Bad shibun kiwei pat ki jingkylli kiba ma ngi lehse ngi lah ban ïakylli. Para bangeit, ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ki khih. Shibun kiei kiei kiba wan, kiba rung, kiba mih ha ka jingmut ki jong ngi. U David, ngi kynmaw ïa u David uwei pat u shakri jong U Blei. Haba u la dei ban phet rieh na u syiem Saul, da ki snem ki snem u kylli ïa kijuh ki jingkylli kiba lehse ma nga bad ma phi ruh ngi ïai kylli haduh kine ki sngi ki mynta. U David ha ka jingrwai Salm kaba 113, ka dkhot 1, 2 u ong: Sa katno pat ba men klet ïa nga, A Trai, hato shi junom? Sa katno pat ba men buhrieh ïa lade na nga? Sa katno nga dei ban shah jynjar? Sa katno ka jingsngewsih kan pyndap ïa ka dohnud jong nga mynsngi bad mynmiet? Sa katno ki nongshun jong nga kin leh kmen halor jong nga? Para bangeit ba ïeit baroh, nangta ngi kynmaw ïa U Jisu. U Jisu mynba u dang don hangne ha sla pyrthei, haba u la dei ban ïaid lyngba ïa ka por kaba eh ha ka jingim jong u, shuwa ba un shah shitom bad ba un shah sahnarphna. Ha ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 42 bad 43, u kylli ïa la u jong u Kpa, hato kam don da kawei pat ka lynti? Hapdeng jong kum kata ka por kaba ma ngi ngi mad ïa ki jingeh ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ïa ki jingïatyngkhuh kiba pynlong ïa ngi ba ngin don shibun ki jingkylli kiba ma ngi ngi kylli. Para bangeit ba ïeit baroh, ka long ka por ruh ba ma ngin pynkynmaw ïa lade ba dei ba ha kum kine ki por kiba ma ngi ngi kylli shibun ki jingkylli, bad haba ma ngi ngi ailad ïa U Mynsiem U Blei ba un trei ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, dei ma u ruh u ban sa pynïoh ha ngi ïa ka jubab. Ha kajuh ka rukom ruh U Mynsiem un wan ban ïarap ïa ngi. Para bangeit ba ïeit, ba ngin ïoh ïa ka jingshai, ba ngin ïoh ïa ka jingpyntngen ka jong U Blei, ba ngin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh ba U Blei um shym la ïeh noh ïa ngi, hynrei U Blei u don ha syndah jong ngi. U Mynsiem u jong U Blei u dang trei ïa kane kajuh ka kam haduh kine ki sngi kiba mynta. Namar kata para bangeit ba ïeit baroh, hapdeng jong shibun ki jingkylli kiba ma phi phi kylli ha la ka jong ka jingim ka jong phi, ki ïing ki sem ki jong phi, para bangeit ba ïeit, bad ba phi dang wad ïa ki jubab, para bangeit, ailad ba U Mynsiem jong U Blei un wan ban ïarap ïa phi, un wan ban ïarap ïa ka ïing ka sem ka jong phi, un pynshai ïa phi ïa kita ki jingkylli kiba ma phi lehse phi don, un pyntngen ïa kita ki jingsngewsih kiba ma phi phi dei ban mad ha ki ïing ki sem ki jong phi, un ïalam ïa phi ha ka por kaba ma phi phi dei ban ïaid ïa ka lynti kaba eh bad ka lynti kaba kyllain. Kaei kaba ngi ïohi, hooid ngi ngeit, hynrei ngi don ruh shibun ki jingkylli. Para bangeit, Hooid, ngi la ngeit, te hynrei ngi don ruh shibun ki jingkylli, bad haba ngi don ki jingkylli, haba ngi kwah ïa ki jubab, ngin ailad ïa U Mynsiem jong U Blei ba un wan ban trei hapoh jong ngi, un ïoh ban pynshai ïa ngi, un ïoh ban ïalam ïa ngi sha ki jingshisha baroh. Para bangeit, u Job u la jied ban ngeit wat hapdeng jong kita ki jingkylli kiba bun kiba ma u don. U la jied ban ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong u. Para bangeit ba ïeit baroh, ngi lah ban kylli, kaei trai ka jingkyrkhu kaba ma ngi ngin bat, kaba ngi ngin mad ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi jied ban ngeit wat hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh kiba ngi dei ban ïakynduh? Ban jubab ïa kane ka jingkylli, katkum ka jinghikai kaba ngi lah ban ïohi lane ïoh na kane ka kitab, ngin ïa peit ïa ki katto katne ki bynta kiba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi iwei pa iwei. Haba ngi jied ban ngeit hapdeng jong ki jingeh jong ki jingïaleh, para bangeit, ki don ruh ki jingkyrkhu kiba U Blei u kwah ban pynïoh ïa ngi iwei pa iwei. Kaba nyngkong, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. God is in control. Para bangeit ba ïeit, haba ma ngi ngi jied ban ngeit hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh jong ka jingim, para bangeit, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. Haba ngi peit sha kane ka kitab, naduh ka lynnong kaba nyngkong haduh ka lynnong kaba 42, ka lynnong kaba khatduh, tang uwei uba pynïaid bad uba bat ïa kiei kiei baroh ha ka kti ka jong u, bad uta u dei U Blei. Ngi ïohi ïa kane ka kitab naduh ka lynnong kaba nyngkong haduh 42. Bad kiei kiei baroh kiba la jia ha kane ka kitab, nga tharai phin ïa mynjur bad nga ba ngin ong ba dei U Blei uba pynïaid ïa kiei kiei, uba control ïa kiei kiei. Dei U Blei uba bat ïa kiei kiei ha ki kti ki jong u. U Blei u pynïaid ïa kiei kiei baroh. Haba kum ki khun ki jong U Blei ngi jied ïa ka jingngeit, to ngin kynmaw, ngin kynmaw ïa kaei? Ngin kynmaw ïa ka hok ka jong U Blei. Ngin kynmaw ïa ka jingshisha ka jong U Blei. Ngin kynmaw ïa ka jingïaineh ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, haba ngi kynmaw ïa kine, haba ngi kynmaw ïa ka hok ka jong U Blei, ngi kynmaw ïa kata ka jingshisha ka jong U Blei, ngi kynmaw ïa ka jingïaineh ka jong U Blei, ngi kynmaw ba U Blei u long uba ma ngi ngi lah ban shaniah. U Job haduh kaba kut u mad ïa ka jingjop, u mad ïa ka jingkyrkhu kaba kham bun shah ïa kaba u la ju ïoh mad na U Blei. Namar balei? U ngeit bad u shaniah ha uta U Blei uba bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. Bad u don ruh ka jingngeit kaba skhem ba uta uba bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u, u bat ruh ïa ka jingim ka jong ngi ha ki kti ki jong u, u bat ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ha ki kti ki jong u. Bad dei ma u hi u ban sa pynïoh mad pat ha ngi ïa ka jingjop, u ban sa pynïoh pat ha ngi ïa ka jingkyrkhu kiba kham bun shah. Para bangeit, haba ngi phai dien ïa ki jingtynjuh kiba ngi la dei ban mad ha ka jingim shimet ki ïing ki sem jong ngi, hooid kam long kaba suk te, hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba wat hapdeng jong kita ki jingïashem jong phi, jied ban ngeit ha U Blei namar u dei ma u uba bat ïa kiei kiei ha ki kti ki jong u. U bat ïa phi ha ki kti ki jong u, u bat ïa ka ïing ka sem ka jong phi ha ki kti ki jong u. Kaba ar, para bangeit, ka jingkyrkhu kaba ar, haba ngi jied ban ngeit, ngi nang ban shaniah. Kawei pat ka jingkyrkhu jong ka jingtynjuh kiba ngi mad ka dei ba ngin nang ban shaniah. Haba ngi jied ban ngeit, ngi nang ban shaniah. U Job u ong ha ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 15, wat lada U Blei un shim noh ïa nga, hynrei ngan ïai shaniah ha u. Kata ka jingngeit ka jong u Job, kata ka jingngeit ka jong u ka ïarap ïa u, ka hikai ïa u ba un nang ban shaniah lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Wat lada U Blei un shim noh ïa nga, hynrei ngan ïai shaniah ha u. U Jisu u pynpaw ïa kata ka jingshaniah halor jong ka diengphna. U shaniah ha la u jong u Kpa wat u sngewthuh ba u hap ban mad ïa ka jingjynjar jong ka jingshah shitom bad ka jingshah sahnarphna. Hynrei u shaniah ha ka jingpynïaid ka jong u Kpa. Para bangeit ba ïeit baroh, ai ba kita ki jingtynjuh kiba ma ngi ngi mad, kita ki jingïatyngkhuh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, kin nang ïarap ïa ngi ba ngin don ka jingngeit kaba skhem. Bad ba kata ka jingngeit ka jong ngi kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi ba ngin nang lah ban shaniah lut ïa ka jingim ka jong ngi ha ka jingpynïaid ka jong U Blei bad ha ka jingïalam ka jong U Blei, para bangeit. Kaba lai, para bangeit, ka jingkyrkhu kaba ngi lah ban mad lyngba da kaba ma ngi ngi jied ban ngeit wat hapdeng jong ki jingeh. Ka jingkyrkhu kaba lai ka long ba ka pynjan ïa ngi sha U Blei. Para bangeit, ka por jong ki jingjynjar ki dei ruh ki por kiba hikai ïa ngi ïa ki jinghikai kiba kordor. Ngi sngewthuh ïa ka jingbymlah ei ei ka jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingbym don dor ka jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingbym don bor ka jong ngi. Bad namar kata ngim don shawei pat ban phai, hynrei tang ban phai sha U Blei. U Job um shym sngap ïa ka jingbeiñ jong ka tnga ka jong u, um shym sngap ïa ka jingpynrem ki paralok ki jong u, hynrei hapdeng jong kita ki jingtynjuh kiba u la mad, u la nang pynjan shuh shuh ïalade sha U Blei. Kine kiei kiei, kine ki jingtynjuh kiba ngi dei ban mad ha ka jingim ka jong ngi. Duwai ïa U Blei ba U Blei un pynlong ïa kita ba ma ngi ngin nang lah ban pynjan shuh shuh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, bad ba kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei kan long kaba beit. Ki por jong ki jingeh, ki por jong ki jingïaleh, ki por jong ki jingïatyngkhuh ki jong ngi bad kita ki jingpait dohnud, ki jingsngewsih, ai kan long ka por kaba U Blei un ïoh pat ban sop, ban spaiñ bad ban pynwandur pat sa shisien ïa ka jingim ka jong ngi bad ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi la dei ban mad ïa ki jingsngewsih lyngba jong kine ki taïew bad ki bnai kiba la leit noh. Hynrei to ngin phai sha U Blei bad ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un ïarap ïa ngi lyngba jong kine ki jingjia, un nang ring ïa ngi shajan bad kham shajan jong u. Ngin nang ïoh ïa ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Balei ba ngin pdiang na U Blei tang kaba bha? Ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh, ai ba kin ring ïa ngi kham shajan jong U Blei. Para bangeit, ai lad ba kine ki jingtynjuh kiba phi la dei ban ïakynduh kin long ki mawjam na ka bynta jong phi shimet. Kin long ki mawjam na ka bynta ka ïing ka sem jong phi, ba phin nang jan ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Kata, para bangeit, ka long kawei pat ka jingkyrkhu kaba ngi lah ban ïoh na kita ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingtynjuh kiba ngi dei ban mad. Kaba saw, ka jingkyrkhu kaba saw ka long, ka hikai ïa ngi ba ngin nang ban ainguh ïa U Blei ha ki por baroh. Haba ngi jied ban ngeit wat hapdeng jong ki jingjynjar, ka hikai ruh ïa ngi ba ngin nang ban ainguh ïa U Blei ha ki por baroh. Ka long kaba suk ban ainguh ïa U Blei ha ka por jong ka jingbit jingbiang, ha ka por jong ka koit ka khiah, ha ka por jong ka pahuh pahai. Hynrei ka long kaba eh than pat ban ainguh, ban ïaroh bad ban pyndon burom ïa U Blei ha ka por jong ki jingeh, ki por jong ki jingpang, ki por jong ki jingshitom, ki por jong ki jingkyrduh bad ki por jong ki jingkylla lieng ha ka jingim. Bad lada ngi lah ban ainguh ïa U Blei wat hapdeng jong kum kata ka por, kata hi ka dei ka jinghikai ïa ngi ba ngin nang ban ainguh ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Ki para bangeit, u don uwei u nongthoh u ong kumne: Job was wise enough to know that God had controlled the good days and the success of his life just as surely as God was now controlling the bad days. U Job u long uba stad shisha ban shemphang ba U Blei u pynïaid ïa ki sngi kiba kmen, ki sngi kiba bha jong ka jingim ka jong u, bad kumjuh ruh U Blei u pynïaid ïa ki sngi kiba sniew, ki sngi kiba jynjar, kiba u dei ban mad. Para bangeit ba ïeit baroh, ka Salm kaba 23 ka pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka jingshisha. U Blei u ïalam ïa ngi ha ki jaka phlang ba jyrngam, u kyrshan ïa ngi haba ngi dei ban ïaid ïa ka them ka syrngiew ka jingïap. Para bangeit ba ïeit baroh, kine ki long katto katne ki jingkyrkhu kiba ma ngi ngi mad Haba ngi jied ban ngeit ha U Blei wat hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. God is in control. Nangta haba ngi jied ban ngeit, ka hikai ïa ngi ba ngin nang ban shaniah lut ïa kiei kiei baroh ha U Blei. Haba ngi jied ban ngeit hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh, ka ïarap bad ka pynjan ruh. Nangta haba ngi jied ban ngeit hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh, ka hikai ïa ngi ba ngin nang ban ainguh ïa U Blei ha ki por baroh. Para bangeit, ha kaba ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por, nga kwah ban pule ïa ine iwei i jingthoh iba ong kumne. Ngan ngeit ha U Blei haba nga mad ïa ki jingkyrkhu. Ngan ngeit ha u la nga mad ïa ki jingkyrduh. Ngan shakri ïa u la nga koit la nga khiah. Ngan shakri ïa u la nga pang ha jingthiah. Ngan kohnguh ïa u la nga bit la nga biang. Ngan kohnguh ïa u la nga thngan la nga sliang. Ngan bud ïa u wat la jingeh nga dei ban thom. Nga la jied ban ngeit wat hapdeng ki jingshitom. Para bangeit ba ïeit, ngin duwai ïa U Blei ba un ïarap ïa ngi, ba ma ngi ruh kum u Job ngin ïoh ban ong, mynshuwa nga la tip tang ïa kaei kaba kiwei ki la ïathuh ïa nga, da kaba nga ïohsngew pateng na ki. Hynrei mynta nga la ïohi ïa me da la ki jong ki khmat. Hynrei mynta nga la ïohi ïa me da la ki jong ki khmat. Mynta nga la mad ïa me ha la ka jong ka jingim ka jong nga. Mynta nga la ithuh ïa me ba me long U Blei jong nga. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ki para bangeit ba ïeit baroh, sa shisien U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei lyngba jong kane ka por jong ka jingshakri bad lyngba jong ka jingshahshkor ka jong ngi ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, mynta ngin ïoh ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai. Hooid, wat lada phi don ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi, hynrei phi lah ban duwai ha la ki dohnud ki mynsiem ki jong phi. Ngin ïa duwai, ngin bteng ban ïai duwai na ka bynta kane ka ri bad ka jylla ka jong ngi hi. Ngin duwai na ka bynta ki rympei ïing Khristan, khamtam eh kito ki longïing longsem kiba la dei ban mad ïa ki jingjia kiba sngewsih lyngba ka jingwan jong kane ka khlam. Ba U Blei un isynei ka ban bat skhem ïa ki ba shisha kum ki khun ki jong U Blei ngin lah shisha ban jied ïa ka jingngeit wat hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne ko Trai, sa shisien ngi wan ban dem ïa ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me Trai. Ngi ainguh ïa me namar kane ka por kaba me la pynïoh ha ngi, ha kaba ngi lah ban shahshkor ïa me ko Trai, ka ktien ka jong me ko Trai Jisu ba ïeit. Kynrad ba ha ngi ainguh ba me ïai kren bad me ïai pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong me, bad ïarap ïa ngi ko Trai Jisu ba ïeit ba ngin lah shisha ko Trai ban jied ïa ki jingngeit, ba ngin ïeng skhem ha kata ka jingngeit kaba ma ngi ngi don wat hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh. Trai Jisu ba ïeit, wat nym ïehnoh ïa ngi iwei pa iwei. Bad hooid ha kane ka por ngi duwai ruh na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi ko Trai Jisu ba ïeit. Ngi duwai ko Kynrad ba haba men isynei ka ban khmih kyrpang ïa kane ka jylla ka jong ngi. Hooid ko Trai Jisu ba ïeit, ngi duwai ba men ïarap ïa ngi ba ngin nang lah ïa ka ban lait noh na kane ka khlam ko Trai Jisu ba ïeit. Ngim tip kaei kaban jia nangne shakhmat, hynrei ngi aiti bad ngi shaniah ha ka jingpynïaid ka jong me ko Trai. Bad ngi duwai ko Trai ba na long ka mon ka jong me men isynei ko Trai ban weng noh ïa kane ka khlam hi baroh ko Trai Jisu ba ïeit, na kane ka jylla ka jong ngi, ka ri ka jong ngi, bad na kane ka pyrthei hi ko Kynrad ba. Trai Jisu ba ïeit, nga duwai ruh ba men isynei kyrpang na ka bynta kito ki longïing longsem kiba la shah ktah ko Trai ha ka jingwan lyngshop jong kane ka khlam ko Trai Jisu ba ïeit. Ki don ki longïing longsem kiba la dei ban mad ïa ka jingduh noh ka jong ki kaba ïeit kiba thoiñ ki jong ki ko Trai. Hooid, ki don ki longïing longsem kiba mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh namar jong kane ka khlam ko Trai Jisu ba ïeit. Ha kano kano ka rukom kaba ma ki ki dei ban mad, Trai, kner ïa ka kti ka jingisynei ka jong me ko Trai. Kner na ka bynta jong ki ko Trai, bad pynmad ha ki ba me don ha syndah jong ki, ba me don hajan jong ki, A Blei. Trai Jisu ba ïeit, kynmaw na ka bynta kito ki mynsiem kiba kordor kiba dang don ha ki jingpang ki jingshitom, kiba dang don ha ki jaka ai jingsumar ko Trai Jisu ba ïeit. Kynmaw na ka bynta jong ki ruh iwei pa iwei, kin pynmad ha ki ïa ka bor ka jong u Mynsiem u jong me ko Trai, u ban don ha syndah jong ki ko Trai, ban ai bor ïa ki ba ki lah ban ïakhun ko Trai, bad kin ïoh pat ïa ka jingkoit jingkhiah ko Trai. Don ryngkat bad kito ki longïing longsem kiba ha kane ka por ko Trai ki dang don hapdeng jong ki jingïakhun ka jong ki. Hooid, lah ban don hapdeng jong ki kiba dei kiba ïing kiba sem ki jong ki, lehse kiba mad ïa kane ka jingpang ko Trai Jisu ba ïeit. Hooid, kane ka jingpang ka ktah lut ïa ka ïing ka sem baroh, hynrei hapdeng jong kita kiei kiei baroh ngin ïoh ïa ka bor ka jong me ko Trai, ba ngin nang lah ko Trai Jisu beit ban mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka rukom kaba kyrpang, isynei ban khmih kyrpang na ka bynta jong ki iwei pa iwei Trai Jisu beit, kynmaw na ka bynta la ka jong ka balang ka jong me ko Trai Jisu beit. Hooid ngi ainguh ko Trai namar ngi la nang ïoh ïa ka por. Hooid kiei kiei ki la sdang wan wan phai biang ko Trai, ki lok ki jor ki para bangeit ki jong ngi ki la sdang ban lah ban leit sha ki kam ki jam ki jingtrei ki jingktah ki jong ki ko Trai Jisu beit. Kynrad ba nga duwai ba men ïada ïa ki, men long ryngkat bad ki ko Trai Jisu beit, bad hooid ïa ka jingshakri ruh kaba ngin ïoh ha ka ïing ka jong me ko Trai Jisu beit. Men pynkhreh ïa ngi na ka bynta ban shakri ïa me ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me ko Trai. Ba shisha ngi lah ban pyndon burom ïa me, ngi lah ban shakri ïa me met bad mynsiem ko Trai. Bad ba ngin nang lah ban ïai aiti ïa la ki jong ki jingim ki jong ngi sha me. Trai Jisu beit, sa shisien nga aiti ïa kane ka por, ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu beit. Bad kyrpang ruh namar kane ka jylla ka jong ngi ko Trai, ngi duwai ba ka jingsuk ka jong me kan ïoh ban synshar ko Trai. Kynmaw ki nongïalam ba kin phai sha me ko Trai Jisu beit, bad ba kin wad ïa ka jingstad ka jingshemphang na me ko Trai Jisu beit. Sa shisien shimti ïa kane ka por, nang sah baroh, map ïa ki pop ki lait ki let baroh me shem ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin pan, ngi dem hapdeng Trai bad Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Amen. Ha kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por, ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 232. Ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 232. Bad hadien jong kane ka jingrwai ngin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu pynwai. U Jisu Khrist un synshar lut ka pyrthei ba na kut sha kut, ka hima jong u kan nang pur, katba dang sah ka sngi bad khlur. To synshar hi ko Trai ki paid, ki koidi na ki nar kin lait, riewthait kin shem ka jingsuk jai, ka shitom baroh dei kan wai, ki jingthaw baroh ha pyrthei, to ai kin ïaroh lang ïa U Blei, ki angel nangta shad kmen, ka khyndew ruh to ong Amen. To ngin ïa wai. Ha kaba wai noh, to isynei ban pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu kiba bha bad kiba kynsai tam ki jong me. To da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, lem ka jingsyllok bathiang bad bor Mynsiem Bakhuid, kine ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei, kin da long ryngkat bad ngi iwei pa iwei bad baroh kito kiba dem kiba mane ïa me ha kane ka ri ka jong ngi, kylleng satlak jong ka pyrthei ruh, naduh mynta shaduh ki bymjukut. Amen.